Pulit jong ke East Chanty Hills District mentakasngi kiwanra ya uwe usnar nongtuh uba jutu pisa na ki ATM uba kirteng u irzat rumi laipu arsnam karta uba nakashnong mewat jela Haryana tauru Haryana ki Pulit kilayo kem ya u menhaka arpun riu terik menta ubana yayong na tauru Haryana bat mentakasngi ka laipu terik ki Pulit kilayalam ya u shayeng bishar District Court Hakliriat East Chanty Hills. Laong ba uniu usnar nongtuh udairu ubala suba dan keti ha kabatu pisa na ke ATM jong ke HDFC Bank kabadan Wapung East Chanty Hills District kabala ja men ha ka khatsau terik menta ubna yayong haja open riu ha kaba ki nongtuh kilayo rongtuh ya ka pisa khandai lak san punyo hajar khandai spa tengka Halor kene ya ka EJHD la register Hakliriat Police Station PS case number Iway Arsau Not Sau Arpo Arpenriu Hapo ki Kindon an under section Lai Not Sun Lai Arsau Lai Iway Nriu Puway Ar Way Ar Lai Sun BNS Bat Kajing Toket Kadangyan Shu ukurwo kubor balapha da u Superintendent of Police East Chanty Hills District upanka Sharas Ganya IPS uang ba kajing yo kem ya utai usnar nongtuh batu pisa na ATM kadai ru da kajing ai jing yarap lang ki bor Pulit ki bana ka jela Haryana bat ong ru ba u irzat rumi udai uway na kinongle kamsneu criminal gang bana mewat bat ubaladan ketiru ha kabatu pisa na ki ATM ki badan ha East Khasi Hills Ribhoy East Chanty Hills but not Garo Hills ki way pat ki bajia dan ketilang bat u ki dai ki bala sha kem ha ki Pulit jong ka Ribhoy district bala dab register EJHD ha umyam Police Station case number Arpo Not Sau Arpo Arpenriu under section Lai Not Sun A Lai Iway Sau Lai Ar Sau Sun Henriu Puway RB Lai Sun BNS Katkum ka khubor bala pelat da USP ka East Chanty Hills men ha ka khanriu terik yayong arja aprenriu laong bayaki nongtuh ki bakendang tu na ATM badan hasnong Wapung layo ringdur daki kor CCTV ha ka ba kila no ru ya ka we ka kali buliro baki tu bat ka ne kalaja men ha ka khatsau terik menta ubna yayong bat marmar hi ka kinhun ka bana ka tanat crime scene kalawan poi syakate ka jaka Wapung ha ka por komba khat ar shiteng nunmet senya lam ki Pulit ki bana ka district bat la pindan kamru da ki ksau sentiat la lap be ki nongtuh ki bala phat krat ki la no ya ka gas cylinder bat ki tiar ba ki pindan kam ha ka ba at ya ka machine ATM bat ha ka te ka met ki nongtuh ki la rongtuh ya ka pisa khandai lak san pinyo hajar khandai spa tingka ka badan hapo ATM Shu hashwa ka ne ka jingtu na ATM kinongtu batu na ka ne ka ATM Wapung kila rongtu ru ya ka we ka kali buliro pick up but wanda ka ne ka kali bakitu syaka jaka badan ka ATM but hadian ba kila daptu ya ka pisa kila no ya ka kali buliro pick up but mare da ka kejan